Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki Pulit jong ka Nongstoiñ Police Station hakamien jong ka pratarik uno pra arjarapsan kila yokem yo weibre ubala don kumba live Hyundai snam karta ya ubala suba ba udai Nongkhaïi Drok hadin ka jingkan ralang jong Ki Pulit ka Nongstoiñ Police Station bat ka kenhun anti narcotic task force ya uni ubala syakem la tip kerteng kum uviki swear ubadai Nongstoiñ sinong basipor jong ka sinong Nongstoiñ bat la keno ba udai ubajukai yo Drok naka Dukan di Taïar ka badan Nongstoiñ ha ka jingkan ra Ki Pulit kilayo ban kurup chipau pon khat program Drok heroin prap kundai tali ki tenong tali ar tali ki sendok sabon hanriu tali ki Android smartphone ar tali ki keypad phone bat kapisan rupo jar saus pakanda phupra nalor ki we ki tiar ki bapendon kam haki kam runar Ki Pulit kila register kes hapo ka NDPS Act bat ka jingtokit ka babania kadang ya menta syakhamat